Kini gari ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi de Mary nong kan tiwa lang. Kini kilong kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Beliau Menteri ka Sarkar India Jyotiraditya Scindia ya nrutli kilinti penher lingsun ban penklanjusho ya kajing penyat lingsun hakathan chate lam mingi. Menteri Ramba ka jela konat ki sang maulalet sha Arunachal Pradesh arsngi manishimenta hakajing kendo lang balapan bet da ka National People's Party NPP Arunachal Unit. Penramjul ka Central Puja Committee CPC ya kajing sha thombor ki rungit Hindu ha Bangladesh hakapor lekmen Durga Puja. Baka Nazareth Hospital Shillong minhin kasi kalapan long ya kajing pencai pajba halor kajing ais nam snobha. Hashwa bapinya sngow ya ka khubor ka babanya sngow bhawan sha ashkor shwa ya kani kajing penbana. Kadba kajing ai ya ketika COVID-19 kadang ya chaprang habaro ki jaka balapan bet da ka sarkar na ka banta baro ki beladap khat pras nem shaneng ngikin tu ipi ki pajba nong snga baro khamtam bi ki samla banshim ka bui kani ga lat da ka pendep ya kajing ai tika bat ha ka juk ka por banyarap ru ikiwe bakin yo tika. Ngikin turu ikinong snga baro ban amle asting na marba ka COVID-19 kadang day ka jingpang ka ba shongs ear phana ka banta ka jingkot jingkhya jungi. Bo iladi ka jing shingan da ka babot ikini ki lightly ki jingpan mlin ki basuk ban bon. Deng ya ki mask ya pa ji iwe na iwe sat pha ya la ki ti bar ka dur khmat man la ka por. Na ka banta ki jingtip ki ba kampanya ki be day ba ka COVID-19 pila ban phone ikini ki national helpline number not iwe iwe ar like ndai nyo pra not sound real but iwe not nyusan ki nombor ajing rap ki belong kerpang na kapenta ka jela Meghalaya ki kini iwe not prang but iwe not nyu not mendapat penyeras ngau ya ka khubor ka babnya Menteri ka Sarkar India bapa ya katanat penher lingsun Jyotiraditya Scindia minhin ka si ula play rutli gilinti ya lingsun men penyar shu ka jing penher lingsun hakathan chate lam mi kini ki kinthop ya kalinti ya lingsun na Kolkata sha Guwahati sha Aizawl sha Shillong sha Aizawl sha Guwahati but Guwahati sha Kolkata ka khubor la permi da katanat ka bakhmi ka jing penher lingsun ka ong ba ka jing pli kini kilinti penher lingsun ki pathamai ki dei ka jing dawa bala sa aslem bha da ki nong shong shnong jong ka than chate lam mi ni haba ajing kran ha ka jing lang u ong ba hadu usnem arja khat saw ki dang dan tang hundu pli ki ka lingsun ki batrekam ha ka than chate lam mi ni handai tang po ka newsnem kila kiyo hadu khat santli ula bandap shu da ka ba ong ba ka ni ka pen pau ba ka sarkar ka shim khia bha ban kan tiu ya ka ni ka than उसकिन दिया उन्हें थोरू बाहपो जंका कृषि उदान योजना लाबो dak khandru tuli ka lingsun ya ki ba ansapan bahasa shu bat penklan ya ka khai pateng bat kiri ki ba shabar Menteri Rama ka Meghalaya konar ki sangmao balalet ha ka kam arsngi sha ka jila Arunachal Pradesh minhin gasing lalit jngo ya ka museum ha Itanagar Usangma ulalit sa Arunachal Pradesh banishimenta ha ka jigi kindu lang balapan bet ya ka National People's Party NPP Arunachal Unit ka banlong asay kasi Karkum ka jigi tho jong konrat sangma lapan bet ya ka program da ka jingtmu banyo ya tai halor ki mat ki bakong san ki bede ba ka jingdan kam ha ka than chate lam mi baro ka we kinsa dan shibun ki pok mat ki bandan ha ka te lumpung ki banwan ne ki thamme jong ka sports ka khai pateng bat ka san perthai ha ka bala khmirin ti ban se samlang ya la ki jing snau thu ba jing tep jing shampang khanang manyo te ka perthai ka ba khampha kan bau dong batai shpang ka museum ka ba ulale jingo u ong ba ka pen paul ki culture ki ba pher ki badan ha ka jilla Arunachal Pradesh ha Meghalaya lai mut ki priyo ki lakhla na minin ka skina mar jong ki jing shitom ki be de ka COVID-19 ka jing ya priyo na mar jong ka khlam ha Meghalaya ka la kiyo mta sha ka 6000 sauspa lai phu phrangut ka tunat ka bakhmi ka koi ka khya ka ni ka jilla ka pentin ba minin ka sni Hendrufui ngut ki brio ki layo thamai ka COVID-19 bat ha ka jokpor shispa arpun reungut ki weipat ki lalat nyok nyang jingpang ki active cases mentah Meghalaya ki don news pa nyopu nyungut ki bala kwat baro tat hadu min ka singi ki long prapo hajar news pa khandai ngut ka Department of Telecommunications DOT Northeast License Service Area LSA Shillong min kasi kala play ka 4G BTS jong ka Reliance Jio Infocom Limited ha ka Shnong Jair jong Ribhoi District ka Meghalaya kumshibinta na ka jing rakhile ka meni ka Azadi ka Amrit Mahotsav
da ka jing play kani ka 4G BTS jong ka Reliance Jio ha ka shnong jair ka jingdan ju kishnong ha Meghalaya ke bala biang ki mobile signal ka la kio sha ka 100,000 praspa khat khandai teli na lord ju ka jing yo ka la bani kran limba ka mobile ka BTS kan sa penyo ru ia ka high speed wireless internet ha ka shnong jair ba ki time ki ba marjan kani kan salong ka jing mun toy ka ba kraw ha ka jing im ka ba man na ka sngi jong kinong shang shnong kani ka khubor ka wan shpi na All India Radio Shillong ka Central Puja Committee CPC jong ka Meghalaya ka lapan remjor ya ka jingle thombor jong ha ka Durga Puja pandal but ka jing sha pandik jong kidung Hindu ki belong kirit pat ha ka leng kari Bangladesh ha ka kurwa balapan mi da ka CPC lamat phang ya ka jing pen khen ya ka hok yo jing lai duat ha ka jing nyam jong kirit pat Hindu hari Bangladesh bar ka CPC ka pen pauru ka jing kirmen baka sarkar belai lam khmat da ka Sheikh Hasina kan sele ka badon kam persya ye kinu pen khen an ka Central Puja Committee ka la shimru ya ka rai ban ai da ka dorkhas limba ulat bat menteri rang ba ka Meghalaya da ka jing thu bakan dan ka jing tuklar le kinu ngelam sarkar jong baro artli kiri ka CPC ka kentu ka sarkar India ba ka sarkar Bangladesh ban thwet ikinu le kam sniu bat pensange shi sendan ya ka jing sha ban ben jing kirit pat Hindu ki basang basa hakari Bangladesh ka Nazareth Hospital Shillong rengkat bar ke Inner Wheel Club Shillong minin ka si kala penong ya ka jing pencai pat ba lani ka awareness kam blood donation program hakama jingelang jong ka Nazareth Hospital lat mukhra Shillong kani ka voluntary blood donation program kalong kum shibinta ban rakhi ya ubnai national voluntary blood donation ya kani ka program la pleda ka administrator jong ka Nazareth Hospital Shillong Sister Nurin hagajing kran jini Sister Nurin ila ya ro ya ushan bor lang thangki wa ki kimi pa jong nakapunda ka jing ai snam snobha hado laipu sausin habakran hakatiga siu Dr. Hubert Khar ubalong nong pe ya ka blood center jong ka Nazareth Hospital ulai thu ba ka ying bishar ba khli do jong kari kala khang ya ka jing dia snam dikinong ai snam namar ba kilong kit ya ki ba bon ki jingpang ka jing kiyo kun sam yo ka dor petrol ba diesel klawana jing e shibo ni ki pat ba ka jilla habakran jikilat pathai ko bor ba piti sauk me ulakan thok ting e ka sarkar ba kam shibna pet lem ya ka jing e ki pat ba ki kendo utu MLA ka maulai lo angru ba ka jing ki dor jo ka petrol kalakta bhai ki kali ka mai ki ba amdan mat shu minta hendre ban shupen kiyo da ka bai kali Wemeli ka nong stan ba embersat minin ka singlo pli perdaya ka SHG Mela kam health camp ya ka bala penya da ka office rekam jong BDO nong stan da ka jingi tre lang ba ka National Rural Livelihood Mission West Khasi Hills District Hanyu nong stan ha ka jing kren ju ba bersat uloong ba ki self help group SHG kam bon ki dei ki ba penya de ki kenthai nama ba ki kenthai ki don ya ka boran perkhat kham pha na ka banta ka bha kam nyat ba ka jing bet jing biang jong baro ki khot ka yin ka sem ba de ki em nang sa nang hi baro ka wei ulakan tu ki kinhun SHG ban shim kabu ya baro ki jing kersan pisa ba ka sarkar ka ai ba penin kam bhaya ka khanang ba kan long ka jingker khu ki em nang sa lang Deputy Commissioner jong West Khasi Hills District uba ti lingwa ha ka jingkren jong ulong ba ki mela ki long kung ki rinsan ha ka ba ki khot jong ki SHG ki yo ai kalat bnya sam jing tip lang bat ki betrikam banyo kan tiyo ya ka yo ka kot la penyeng hindrutuli ki basa ki bala pen inami ki tiar bala seida ki dikhot jong ki SHG ki ba per kladan lu jing ai kusnam na kabanta ki kam shakri jong ki baraka joko por la airu ye ki jing kershan ramsha sau sautuli ki SHG ka bala kot shaka san pusan lak tingka kakarhuan wushu kabakan thok pramot ki dikhot jong Meghalaya Junior Wushu team kalami na Shillong sha jalandhan min ningasngi bane ishimta ha ka Junior National Wushu Championship ka ba arpho kaban sedang na do ka arpho trek but ankut ha ka arpho santrek urusau ha Lovely Professional University katugni ka khubor kalakut bakalawan shpi na ka All India Radio Shillong semua bhaban apat mentase ka program ka banbor